on presumption. So let's wait for the right time. Kakasi Hills Autonomous District Council hinin gesngi kalapha ia kekerwa syaki saupun riu teli kidukan bakin khangno ia kidukan jongki namar bakim don ia ka trading lane ka labor license nadu bernihat haduk khana para. Kani ka jinglet jurep ka bakin det la penlong da ka jingetre lang bat ka seng KSU bat HNYF. Ya kani ka jinglet jurep lalam khmat da UCM ka KHADC uba penyat sing sim ringkat uba Alvin Saukme MDC bat kipulit jong ka council. Habai keren bat kinong thok khobor hadin ka jinglet jurep UCM uba penyat sing sim ulam mat phang halor ka jingkong san jong kani ka jinglet kenra trading license. Kadai halor ki saupun riu teli ki dukan ki bala Trekam bian klaim ki kot kisla jongka council katkum ka United Khasi Gentle Hills Trading by Non-Tribal Regulation Act. Bat nakaliang ka council kalalap ikini dang khindiat benai menta dang arbenai. Bat ngila shim ye ki kerteng gi jongki. Bat katkum ki kendon an la aibor ingi ngila pha iki notice ye ki. Ban wan mi syak council Kumshi benta ban